Ym lah ban tip mano ki ban jop ne ki ban rem. Hynrei na ki dak jong ka jingwan hiar, bun spah ngut ki paidbah nongkyrshan ïa la ki kyrtong MDC ha them Ri Bhoi la ïohi ba ki paidbah lyngba ki slogan bad ki pyrta shriak ki shongshit bha ha la ka jingbun paid. Katei ka jingpyrta ka la long hadien ba la pyndep ïa ka scrutiny ha Nongpoh ha phyllaw ka DC office, kaba ki paidbah ki la wan na la ki constituency bapher bapher. Wat la ki don kiba shongshit sha kiwei pat ki liang namar ki jingïakhun lyngba ki snar kiba ki paidbah hi kin sa ai ïa ki rai. Kiwei pat na kiwei ki constituency ki shu paw malu mala, bad don ruh ki kyrtong kiba shu wan ban pyndep tang ka scrutiny khlem ïalam lang ïa la ki nongkyrshan ki jong ki. Kum ka jingpynkynmaw, ka jingïajied ki nongmihkhmat sha ka jingdorbar ka HADC bad JHADC kan long ha ka 20 tarik u Rymphang, bad ka jingñiew ïa ki vote pat kan long ha ka 24 tarik u Rymphang 2025.